Ka jingdon ka jingmudui na ka liang ki bor shnong lait diker ba ki arngut ki longkmie kim don kyrteng thep vote ne Electoral Photo Identity Card, EPIC, ha katei ka shnong, ka la jan wanrah pynban ka jingduh ïa ki skim shna ïing lyngba ka Pradhan Mantri Awas Yojana ba kitei ki longkmie ki dei ban ïoh da ka jingpyntyllun kam ka Mawphlang C&RD Block ha East Khasi Hills District. La ong ba kitei ki longkmie ki dei na ka shnong Lawkhlaw kaba don marjan bad ka lait diker bad ki la mih kyrteng ban ïoh shna ïing baduk. Naduh ka por ba ki mih kyrteng ki la leit ban ïakren sha office block hynrei la ong ba kim don EPIC ha katei ka shnong bad kane ka jingleit ïakren ka la long ruh bun bun sien. Ha kine ki khyndiat sngi kitei ki longkmie ki la poi ïakren noh bad u Bah Wandonbok Jyrwa ha kaba ynda u la sngap ïa ki jingeh jong ki u la kular ban leit ïakren lem ban ïoh jingshai. Kumta ha ka step jong ka 10 tarik u Naitung 2024 u Bah Wandonbok u la leit sha katei ka office treikam ban ïapynbeit bad ïashai bad ka office na ka daw aïu ba kitei ki longkmie kim ïoh pyntyllun ïa ka jingshna ïing. Hadien ka jingïapynbeit u BDO u Bah K Nongsteng u la kular ban pynkloi mardor ïa katei ka kam na ka bynta kine ki longkmie. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor kine ki longkmie ki la pynpaw ba kim don EPIC ha lait diker hynrei kumba paw ki don kyrteng ha Lawkhla. Te naduh ba ïoh kane ka skim PMAY te ka mih ha lait diker. Te ynda la mih ha lait diker te ki khlem ïathuh ïa ngi kiba ïa mih kyrteng ban shna kata ka ïing. Te mynta pat de, shu ïa wan mih wan mih lade hangne hapoh block te bna ba mih kyrteng ïa skim ïing ong mih ha lait diker. Te mynta ong o ba hana la wan ruh da ki kot ba shah ban shna ïing ba ka EPIC kam don ha lait diker te shon ka don ha lait diker EPIC kam don te ym shah hana ban pynlait ïa kane ka skim te. Mynta la ïa wan la jin arsien laisien la wan beit hana block la wan kren te ki ong hana pat la rei bun pynlait. Te mynta nang ïa wan sa mynta lot kein ong hana bu ïa wan kren hana ïa u BDO. Te la ïa kren te mynta u la pynlait. Te mynta la ïa pynlait ong suk. Te ki ïa dei chnong hapoh Lawkhla ïa chong harum chnong Lawkhla te ïa rah mno ka ta EPIC da jok ma kane kata ka chung kran te hap ïa chna beit ta khyndew ïa chong ïa sah ong ïa chong ta ro chnong Lawkhla. Te ïa rah mno ta EPIC ta ha lait diker bu ïa da dei chnong ware ha lait diker. Sop pynsangeh noh dei na mynta bu kita ki rangbah chnong lait diker, ki sordar lait diker bu ki wan buh kata ka kot ong thoh ki ong hana bu ki en EPIC re ha lait diker, en chnong re ha lait diker. Hashuwa kata phi la ïakynduh ne em bu uta u rangbah chnong lait diker? Chim ïa dih kynduh re, sa dih kynduh mno bu u wan buh kot ong thoh la lahoi hana te chim ïa ong re, chim ïa kren re te ïa chi nan de ta long ngi dih kren mno ka ïa tau sordar lait diker. Hangta mynshuwa ta chnong lait diker bad ta chnong Lawkhla ka dei lang. U sordar chnong u dei lang uwei. Te hadien nangta ka lait diker ka moit noh. Ka don tang u chung phra chung phra ka moit noh i poh Lawkhla. Te ka buh noh la u jong sordar. Te chi de bu ïa sah ka khyndew chnong jong ki Lawkhla. Te ïa sah beit hapoh Lawkhla ka naduh ki kmie kpa tymmen naduh myndai mynta te ki ong ki. Te mynta ki lait diker ki wan byrkam ïa u pud u sam jong kata ka jaka bu chong sah chi. Kata ka dom Mawsyntiew. Ka dei ka dom chnong jong ki Lawkhla ka wan kam pud wan kam sam ka lait diker. Te ngi hano ruh ki wan buh ki ong bu ngi la rei ban pynlait ïa ka skim bu ki chong ha u pud u sam jong ka lait diker. Te ngi ong ngi ha u pud u sam ïa ruh ngi la ong ban chna chung. Hynrei ka shyiap ka dei ka hok ka jong ong ki de. Ngi lah ban long ngi yn khyndew hapoh pyndeng tha mo. Te ngi chong chnong ha ka chnong ki hapoh Mawsyntiew tha ngi lah ban chna ïa ka chung. Na ka liang u Bah Wandonbok u la ong ba ka don ka jingïakam ïa ka jaka ba shong ba sah da kitei ki longïing hapdeng ki ar dorbar shnong kaba la jan pynduh skim ïa kitei ki longkmie. Na ka liang ka jong nga hi, mar shu phone kine ki nongshong shnong na katei ka shnong Lawkhla ha ka dong Mawsyntiew. Ki ong ba ka don kane ka skim ba la ïoh na ka sorkar kmie, kata ka PMAY, ban ïoh na ka bynta kine ki longïing ba duna ka ïoh ba kot ban ïoh ban shna ïing. Te nga kylli nga ong te phi la ïoh kata phi la dei sngewkmen. Ki ong em ngi la ïoh ka shu mih tang ha ka list. Hynrei haduh kat mynta pat ngim ïoh ban pyntyllun ïa kata ka kam. Te nga ong hano kano ka nongrim, ki ong ba la complain na ka liang ka dorbar shnong Laityker lyngba u secretary shnong bad u sordar shnong jong ka shnong Laityker. Te na kine ki kane complain pat ha por ba nga ïoh ban pule ïa ka complain katkum ka jingwanrah ka jong ki, ka long ba ki pyrshah beit tang na ka daw ba kim don ïa ki EPIC hapoh ka dorbar shnong Laityker. Te na ka liang jong nga nga shu kren shai ba lada ka EPIC dei ka dei ka ID ban pynshisha ba phi dei long India, phi lah ban thep vote, phi lah ban kumta ter ter mo. Lada ki don shano shano ruh, hynrei haba ki la ïoh beit ïa ka skim, ki don hok hi ruh ba kin trei ïa kata, lane ba ki don hok hi ruh ban ïoh ïa kata ka bynta ka bhah kaba la mang na ka sorkar kmie. Te da ka jingkhang pat de kumne na kine ki dorbar shnong, ka long ba ki la ïaid lait ïa kaei kaei ka bynta, ha kaba uno uno u sordar shnong hi u dei tang u nong, katkum ka dustur u dei tang u nongithuh ïa ki nongshong shnong. U dei tang u nongithuh ïa ki nongshong shnong bad um dei ban tuklar ha ki dei ba kata ka kam ban ong ban rah EPIC shane shane shatai shatai. Lada ki ong ban rah EPIC shane shane shatai ka la involve, ka lah ban involve sha kano kano ka bynta ruh mo. Ngim lah ban ïakren jrong hangne. Te na ka liang jong nga hi mar kumta nga ong to me lei ngin leit ïakynduh ïa u BDO. Te mynta ka sngi ngi la wan ïakynduh ïa u BDO, ngi sngewtynnat shi kdei eh na ka liang jong u BDO Bah Nongsteng uba la kren shai. Mo, na ka liang ka jong u ruh u ong ba u ïathuh hok hi, u ong ba ka don ka jingcomplain na ka dorbar shnong Laityker. Te nga ong haba don ka dorbar, haba ka don ka complain na ka dorbar shnong Laityker, ha ka por ba ki ïoh pat ïa ki skim shna slem sniang slem syiar, balei kim leit complain pat ïa kata. Te u ong ïa kata ruh ngi ngim tip ma ka dei kam shnong jong ki. Te nga ong mynta pat de ba ka dei pat ka kam ba ki ïoh ïing ïoh sem, ka mynta ki sah ha ki ïing trep bapli. Mynta ki la ïoh pat ïa kine ki ïing. Kano ka jingshisha ka ma ki kum ka dorbar shnong Laityker ki la dei sngewkmen shi kdei eh. Mo, kine ruh ki la dei, ki ong ba ngi sngewkmen shi kdei eh ïa ka dorbar shnong Laityker lyngba u uta u sordar barim Bah Dilip Kumar. Mo, u la pynïoh ïa kane ka skim namar ba u la ïohi hi ruh ba ka dei ka jingduna ha ka ïoh ka kot. Bad hadien nangto ki la wan survey. Te kane ka survey ruh ka wan lyngba ka government. Te lada ka long kumne, lada ka shnong ka ïai tuklar kumne, te ngi hap kyntu ïa ka government ba ka dei ban pynduh noh ïa kane ka survey ba la phah na ka government. Lah ban long na Government of Meghalaya ne, lah ban long na Government of India ne. Namar haba kut hi long ba long noh ba control da kine ki sordar shnong. Te ka jingleh jong kine ki sordar shnong kumne ka pynthohbria lut ïa kiwei kiwei ki sordar shnong kiba don ha kylleng ka ri Khasi ka jong ngi. Namar ba teng teng na i daw i barit poi shi ba heh. Te shu buh mynta nuksa ka long noh kumne haba ïadei bad kane ka skim kaba mynta ngi la wan ne na ka liang ka dorbar shnong Lawkhla ruh ka kam ba kato ka jaka ka dei beit hapoh pud sam jong shnong Lawkhla. Te ka Laityker ruh ka kam ba hapoh pud sam jong shnong Laityker. Te mynta nga sngewthuh ba ka failure ka dei lyngba u syiem. Ka dei lyngba u syiem, une u president syiem mynta, u Bah Patrick Syiemiong, haba u ai ïa kano kano ka sanad sha uno uno u rangbah shnong, bad haba u phiah ïa u pud u sam, ki dei ban khot ruh, u la dei ban khot ïa ka jingïalang hapdeng jong kine ki khappud ki shnong. Lah ban ong khot noh ïa khappud shnong Lait, kata ka shnong Laitithuh mo, shnong Lawkhla, bad kata ka shnong Laityker, ba naduh nangta, naduh mynta ka sngi ka la long ba kane ka jaka kin synshar noh da kita kita. Khnang ba ki paidbah nongshong shnong ruh kin sngewthuh ba shano kin don. Hynrei kumba ka long mynta pat de ka long ba na ka liang kane kawei ka dorbar ruh ki ong ba ka dei ka jong ki, kane kawei ka dorbar ruh ki ong ba ka dei ka jong ngi. Te haba kut hi mynta ka long ba lyngba ka jingleh bym suidñiew jong uno uno u nongsynshar hima. Ka long ka pynwanrah ïa sohpdung bakhraw ïa kine ki paidbah, ki khun ki hajar jong ka hima pat ka. Kumba ka long mynta ba hapoh kane ka shnong, kane ka shnong ka hap hapoh ka muluk Lawkhla. Te lada kane ka muluk Lawkhla u don u jong u Lyngdoh Raid, u Lyngdoh Muluk. U don u Lyngdoh, te u Lyngdoh bad u syiem ki ïatrei ryngkat, ha ka jingshisha ki la dei ban ïakren ha kata ka bynta. Hynrei haba ngi kren pat mynta pat katkum ki kot ki sla, kato kawei ruh ka biang kot, kane kawei ruh biang kot. Te haba kut ïano phin pynshisha ba kato ka jaka ka dei ka jong no. Te ïa mynta hi na ka liang jong ngi, nga kyntu ïa ka sorkar ba na ka liang kawei ka dorbar ka ai ka NOC ba dei ban shna beit. Ka ong ba ngim don jingwit namar kato ka dei khyndew shnong kaba ngi da ai khnang ïa ki nongshong shnong kiba kyrduh tam. Na kaba kim don wat tang ïa ka jaka rep jaka riang, kim don ïa ka jaka ba kin shna ïing shna sem. Te ki la peit kum kita. Te naduh mynta mynthai, kam dei ha ka juk jong ngi mynta, naduh mynta mynthai kata ka long ka ïaid beit hapoh ka jingsynshar jong ka shnong Lawkhla. Te kane hi ka long ba nga kyntu ïa u syiem ba u dei ban shim khia ha ba dei ba kane, bad kumjuh ruh nga kyntu ïa kine ki ar tylli ki dorbar shnong ba ki dei ban sngewkmen shikatdei eh ba ki khun ki hajar ki jong ki ki ïa ïoh ïa ka ïing ka sem kaba bit kaba biang. Hynrei kumba ka long mynta, trai kine ki kmen lada ki khun ki hajar jong kano kano ka shnong ba kin kyrduh. Nga tharai ym don ba kwah ban long kumta. Te dei halor kata ka nongrim ba na ka liang jong nga ruh nga kloi ban wan synran ïa ki, ban wan ïakren bad BDO, bad kaei ka jingïakren bad BDO ka long kaei kaei kaba stad ha kaba ka long mynta sngi kein. Te ka jingphah wanrah ïa kita ki EPIC te nga tharai ka long kaei kaei kaba bakla. Mynta lada nga mynta lah ban don EPIC shapoh Bihar ruh. Nga wan trei hangne sor Shillong. Ym donkam eh ban ong ba ngan wanrah noh ta ka EPIC na teng Bihar wan trei shane. Kumno mynta wat ki nongtrei kam sorkar ki long kumta hi. Ki officer, ki IAS officer ki don ki EPIC sha shnong la jong. Lada ki wan trei hapoh jylla Meghalaya jong ngi. Kam shym la ong ba ka aiñ ban ong ba wanrah noh ki EPIC jong phi shane shapoh Meghalaya. Namar phi la ïoh ïa kam ka jam hangne. Kam shym la ong kumta. Hynrei ka EPIC hi ka dei ba phi pynshisha ïa lade ba phi la don ka ID bad ba phi dei shisha ki nongshong shnong jong ka ri India. Ngi la pynsngew hi ïa u BDO ruh ha video kane ka jingujor. Te na ka liang u BDO ruh u kubur ïa kata. Mo, u ong ba shisha lada ki don EPIC shano shano ruh kim la dei eh ban ong ban muslia ïa kata. Shisien ba ka scheme ka la rung, ka mut na ka liang jong ka government hi, ma kane ka dei central scheme, kin hap ban pyntyllun beit ïa ka kam. Na ka liang jong nga nga kyntu ïa baroh ki rangbah shnong, ki sordar shnong, ki nongpynïaid shnong hapoh ka ri Khasi ka jong ngi, ba kin sngewbha ba ïa kano kano ka scheme kaba ki la ïoh hi ki paidbah, sngewbha ban ai beit sha ki, khlem da don kano kano ka jingpynthut. Namar ba mynta ka sdang sha nongkyndong. Kaba ma lashai na nongkyndong ka por sha sor kan long biang kum kajuh ha ki por ba mynshuwa, u leh bakla uwei arngut haba kut shah pynduh kane ka kyrdan jong ki nongïalam shnong. Te nga ruh na ka liang jong nga nga pynpaw ka jingsngewsih ba khraw ka. Te kane ka dei ka jingkyntu ïa baroh ki sordar shnong lane ki rangbah shnong hapoh ri Khasi ba kin sngewbha ba kin ïa ïeit bad burom markylliang kein ïa ki paidbah nongshong shnong. Bad da haba ka poi kano kano ka scheme ruh kim dei kein ban ong ban ïa ba um dei kangta, um dei hangne, um dei hangta. Dei kaba ka tyllun ïa ka kam, ai beit ba kan tyllun, khnang ba ka shnong ka thaw ruh kan roi kan par, ki khun ki hajar ruh kin ïa roi parum pareh ha la ha ka spah mynsiem lane ha ka spah pyrthei ruh kumjuh. Kumno Bah Raju? Kumne kong. Ale, ale, ale. Kumno ki kam ki jam baroh? Hooid, ki biang lut. Ai ki ration jong mynta u bnai. Hooid ta. Bah, u khaw aiu une? Kong, une u dei u khaw plus F, u khaw fortified. U khaw fortified? Hynrei Bah, u khaw fortified bad uto ba ai barabor u ïapher aiu? Uto u khaw ba ai barabor um dei uba bha? Kong, kine ki jingbam kiba ngi ju bam man ka sngi ki ktah ïa ka koit ka khiah ka jong ngi. Mynta ngi dei ban sngewthuh hi ba ki jingbam kiba ngi bam ki long ne em kiba tei ïa ka met ka phad jong ngi. Lada ngi bam ïa ki jingbam ki bym tei ïa ka met ka phad jong ngi, ngi lah ban ïoh ïa ka jingpang duna snam bad ka jingbriew ki khmat. Hynrei Bah, une u khaw fortified u don jingïadei kumno? Ngi ïohi ïa ka jingtei ïa ka met ka phad ka jong ngi na ka jingbam kaba ngi bam man la ka sngi, kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bad vitamin D. Namar ka jingduna jong kine ngin ngat ha kiba bun ki jait jingpang. Ka sorkar ka pyrshang katba lah ban wanrah ïa ka koit ka khiah. Ka FSSAI ka bthah ba u khaw, ata, ka mluh, ka dud bad ka umphniang bam ki dei ban don ïa ka jingbam ki ban tei ïa ka met. Khnang ba ha ka shi sngi ngi lah ban ïoh 30 haduh 50% kine ki jingbam ban tei ïa ka met. Bad la ai kyrteng ïa ki fortified, ngi lah ban ithuh ïa ki da ka shap plus F ha ki. Bah, une u jingbam plus F pat ngi lah ban ïoh na ei? Nangne kong. Na kane ka daw ka sorkar ka la pynmih ïa ki skhim ICDS, MDM, PDS, ka bhah na ka bynta u paidbah. Ka sorkar kmie ka la mang kyrpang ha ka jingïatreilang bad ki dukan da kaba ki la phah da u khaw ba bha tam na ka bynta ki khynnah bad ki longkmie kiba armet. Dei na kata ka daw ba tang da une u jait khaw ba bha tam ban sam sha baroh ki longïing nangne shakhmat. Tang da u khaw fortified. Bah, phi kren ïa ka jingshisha. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.